Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baru kinigilong ki khubor bam dagasni. Kargum ki khubor ki belayo banyathu ba ka jinge tingkhu janggawi katrong ha ka surok ba ha agra ha ka sni balang kala long ka jingdu nong ka bajur ye ki try jong ki kali. Kat ba ha ka wi pat kalyang kala ai ka jingmentoy ka bajur ya ki tu ki basyong yeng bar ki bayat hangtei hajan. Namar ba kilayo ban kenrum kat bamon ye ki hajar telikis yar ki badan ha katei katrong. Naga benda bakin yo bam do shyam ha ki bakum kini ki sngi bam khawai. Katei katrok kala ya tingkhu ha katei ka surok ba namar ba ka beneng kala dum ngiu palan na ka jingtam ulu o tha. Ubara ben ba ha katei ka surok ba bat katei kala pelong ye ki babun ki kali bakin ya tingkhu ha ka surok ba. Maria ja katei ka jingja katrok kala julor thiau bar kila don bun spa teli ki syar ki baya bat sabun hajar teli kila light pet surong bat kadei ha katei ka por ba kitu ki bayo i kila leit ban kenrum ya kitei ki syar bat donru ki balum da ki berni bat them da ki phau teli ban ra leit bam do ya lati unongnya jong katei katrong uyathu ha kala pathai khubor India Today bar ula ai snobhai ki briu bakin kem me kitei ki syar namar bakila don bun ba ru ki balayam na ka jinge tingkho katei ka kali lai thu bakador thiet jong kitei ki syar ki badon ha katei ka kali ka shongdor hadu r point san nak tingka